Ka Jaintia National Council, JNC, ha ka 10 tarik Naitung 2024, ha ka jingïalang lehkmen ïa ka jingdap 9 snem pura ka jingïaid lynti ka seng ha Community Hall, Khliehriat West, East Jaintia Hills District, ka la pyllait paidbah ruh ïa ka music video ba ai kyrteng Ri Jaintia ha ka YouTube channel JNC Jaintia National Council ba la rwai da ki dkhot kane ka seng. Ka daw ba pynlong ïa ki ban thaw ïa kane ka sur jingrwai halor ka Ri Lum Jaintia, dei hadien ba ki la ïohi ba ha ka state anthem jong ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya, ym shym la pynrung ïa ki kyntien Jaintia. U President Rangbah ka seng JNC, u Sambor Lyngdoh, haba kren, u ong kaba pynktik ïa ki ban shna ïa kane ka music video dei namar ba ka Erlang Thari kaba wan beh dang shen ka la thmu ban pynjah syndon noh ïa ka jaitbynriew Jaintia, wat haba dei ka jaitbynriew kaba im lyngba ka jingdon ïa ki khana bad ki khlawait. Haba u President u phai sha ki 9 tylli ki snem ba la leit, u ong, don ki khep ka jingïaid lynti na ka bynta ka jaitbynriew, ki la mad shibun ki jingshah pynshitom, shah bom ha ki bor ka aiñ, bad ruh ka jingshah pynngat kyndon. U kynmaw ruh ba ha ka por ba lehkmen dap shi snem ka seng, u la shah kem khlem kino kino ki daw, namar ba ha kito ki por ïa ka bor ka judicial la bat da ki DC, SP bad magistrate, ha kaba ki la leh katba mon tang ban ïoh pynngat kyndon ïa u, ryngkat ka jingdon kti lang ki nongmihkhmat ban ai ding na ka bynta ban kem ïa ki dkhot ka seng. Bad ruh ha ka rta ba dang rit u ong, ka seng ka la shim ïa ki mat khlem da pyrkhat ïa ka jingshah ktah ki MLA, MDC, MP, hynrei ki peit ïa ki mat ba shah ktah ka jaitbynriew. Ha kane ka sngi, la don lang u Bishar Bha Pala kum u kongsan, ki nongïalam seng bhalang ba kynthup ïa u Jersom Shylla, President JSU, u President JSM, u Leningstar Rymbai, u Kekso, nongïasaid aiñ ba pawnam ka thaiñ, ka Kong Jhanita Siangshai nalor ki dkhot ka seng bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Ka jingthmu hi wa i da kwah i u leh kane ka music video, ïoh ha kine ki sngi wa i kam ki nongshong shnong lane kam ki khon yong ka Ri Jaintia, em hi hapdeng ka jingïaleh, kata ka wa ong ki ka thma pyrkhat, ki wa em kata ka tsunami lane ka lyer ba, lyer Nianthari, ka wa mut u rah ïa kane ka ri wa ka jaitbru ka yong i, ka wa mut u ïalam bakla ïa ka ri wa ka jaitbru ka yong i, ka wa mut u pynduh jait ïa i nam i pyrtuit yong ka Ri Jaintia ka wa em nam em burom ka yong i. Hynrei kawi nga kwah ong hini, wa ka jaitbru ka wa em ïa ka history, ka jaitbru ka wa em ïa ki khlawait, kata toh ka jaitbru ka wa im, ka jaitbru ka wa dang em ki khon khynroo ki wa ïeng neibynta ka daw ba yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i, kata toh ka jaitbru ka wa dang im. Te khlem da mlien, sñiaw i khublei cha uwi pa uwi u nongïalam wa u dkhot yong ka JNC. U wa khamtam kitu ki nongïalam wa ki dkhot ki wa da em wa i la 9 snem lynter. Khlem ka jingkreh chitom ka yong phi, khlem ka jinglen lade ka yong phi, na ka liang ka yong i, wym ïoh leh kaei kaei. Sñiawkmen i, lada pait ïa ka jingdap ïa u nambar mo, ïa u khyndai toh wa khian bha, dang khian bha kata ka jinglai luti ka yong i. Hynrei lada kyrduh ynde i ïa ki dien kjat ki wa i kam ki nongïalam, wa phi kam ki chipai, da ïeng skhem phi. Teng teng sñiaw parsnieh tang u kumno ïa kitu ki por. Neibhah ha ka jingïaleh ka yong i neibynta ka ri wa ka jaitbru da mad ïa chibun ki jingleh, chibun ki jingshah pynchitom, ka jingshah dak shah choh ha ki bor yong ka aiñ, haba i ïeng i neibynta ka daw ba daw san yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hynrei ha kitu ki por da sñiaw duh jingkyrmen haduh katta katta, neibhah da em ka jingbichar ka wym hok. Neibhah ïa ka bor yong ka judicial ha kitu ki por ym pu em ka court, da ksoh da kita ki DC, ki magistrate, ki SP. Da ïoh ki u leh katba ngait ki. Haduh ne ka sngi nga dang hap u lai hajir ïa kane ka case la 8 snem kynthih katto. Hynrei hadien ka jinglait noh yong nga na poh jail, sñiaw mlien ïa kita ki jingeh ki yong nga. Sñiaw kam uta u mrad lane kam uta u bru wa da lait jail ma kam ong ki sñiaw heh biang mynsiem. Kata ka mynsiem chakri ïa ka ri wa ka jaitbru leh nang kyndeh chuh chuh ko. Wei sñiaw kmen, sñiaw ïnguh ïa u Blai Nongbuh Nongthaw wa haduh ne ka sngi leh dang ïew ïeng skhem kam u nongïalam lane kam u nongïakhmat yong ka Jaintia National Council. Ka mat ka wa kwah u klam hini toh, ka wa kongsan ka wa kwah u klam hini toh halor ki le tylli kita ki moo nongrim kiwa ka ri wa ka jaitbru yong i ïeng ka, kiwa i kam ka JNC la ïeng i. Kawa nyngkong toh ka tip bru ka tip Blai. Hawa phai sha ka imlang ka sahlang ka yong i, hawa phai sha lade ka yong i kam ki nongïalam, ïoh i teng teng kamwa i da jngai na kata ka jingtip bru tip Blai. Da dap sdang ka jingïaatnud, ka jingïabishni, ka jingïachon pra i. Ïoh iwa ka jingpynïap na kiwi ki sngi sha kiwi ki sngi nang roi ko nang jur ko hapoh yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hynrei wa pynsngewsih ïa i wa toh ki longchwa ki manchwa yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i da pynïeng i ïa ki le tylli ki moo nongrim yong ka jaitbru ka yong i, kawa nyngkong toh kata ka tip bru ka tip Blai. Ïoh i da em ka jingïabeiñ ka jingïakynnoh kawa lephaw jait lephaw rukom shapoh social media.